Mariang balathe sei babun ijing ai ustad ne ubi kitim ya kajing jing yale baharu tom sentir babun kirang susing tang siteng kor lada him nang nyong dang tang kumbakat to kene singi ngidang sakhi ya ka jingklat no jong weu kwaitor ba bananam jong ka jela jongi napok kari khasi jantia kata uba arwaro pede Ndre ka jingdon jong kine ki social media ha kine ki singi ki bagi khun samla ki penon kambha kata ka Facebook ka YouTube bat kiwe ka penlong yangi na ka Ribho News banyu i ya weu samla na pok snong nongka kata William Jun Seliang ngidan mentahane hasenong jongu ha ka ying jongu ngilai kenduk kapang yu boleh William boleh dah banyak banyak dia dia dengan senang yang pi nam sakan ka kadin banyu dia ka tempuh tempuh ka po Facebook bat YouTube ka jing rwa jing pi jong kum ka sur ba waro pa de boleh sibun kan yin diro nah ka jingklat no jong wei unong rwai ba bananam jong ga jela uba arwaro pede kadai ke jingdu ke bakrau ya ga jaj benriu khasi khamtam ya kito ki basngau tenat bansngap ya ki jingrwai khasi katno tam kalong ka jingkenja khamtam ya ki bahing hasem jong neu kaitor kisur jingrwai ki bami na ga rendang balung bat ba jamjai jong uba arwaro pede ka ju penlung bat penum ya ka mensim jong ki babun ki basngap ya ki jingrwai jong neu rangba kala dei kasap ka ba oblei ula benta ha neu rangba nongrwai bat ula penon kam hok ya ka kumbala jutip bagi pajba jonga jela Meghalaya kidei ki ba ej bat sngotanat banrwai bat bantem banput udon we usamla uba kerteng William Jun Seliang uba nakasionong nongka ka bahap hapo ka umsning constituency bat hapo ka umsning CNRD block Haribhoi district udei usamla ubala persyang banbut ya kidinjat jong uba arwaro pede banlong unong rwai haka jing persyang jong uneu samla banlong kum unong rwai ka belengok kalong ba uneu samla ulayo ya kasur bat karendang rwai jong uba arwaro pede bangan mujo ya rong kapultai hakmat jong pi kimlong ai siar mau korda bat loko i ngan ya nujor iwan mai kodur babapri hadur jengi piwan ban kursi kajing ikimlah panino si jingmut ngalaran ya jing ngan tingkai menghatang si tempo wan jakai habayo banyasyong bat banyakren bat uneu samla ulayathu ba ude ukhun jong ba klesindro nongrum ubala bam kwai hadwar ublei bat ikong eldestri seliang ude ukhun uba khandai na pedengki khatwengut kisipara ude usamla ubadang pule bat menta udang pule habalawan college ha umsning ha ka 6 semester bat ushim ya ka subject khasi kum ka honor subject jong u kum usamla nong kendong William Jun Seliang im bat lagi bahiyang hasam haka kamrep kamriang bat ka rijingri ki balong ki kam ki bekersan ya ka yeng kasam ulayathu ru ba usngau tanat bha banri ki jingri kum kisnyang bat ki masi Henry dang ha ki ki khendiat banai ki baladam namar ka jingwan jong ka klam yap snyang ki snyang jong u baro ki la yap lut
ha kenega klam kabala sarlut ru ya kiwe de kishnong kiba marjan. Nang ta shu ulay thu ru bahaba ulej ban ruai uju yarwai lang bat tem lang bat lau para khadu uba kerteng unangkiu seprang seliang ha kabala yo ban sakhi menta kasngi ba unangkiu seprang seliang ru udei ukhna batbit bha ban pot ya kabisli. Tementa ngilapoi haying jong samlau William John Seliang bat kalong ke ba donbok na kabanta ki fans lani ki nong kersan barat ba jong ba arwaro pede bala klatno ban ma hangne ngi don makmat bat di samlau William John Seliang ubalala ban penyo ya kasur kumbalong baik thik kum kasur jong ba arwaro pede te kan don ga ngindon ga jingikan khandiat ba di William John Seliang te khandiat sama ha kabai de bat ka ketu kasur jongpi karantang ka papila ban penruai lengba jong ka jingdon ka Facebook nilai yoi na kalian sungi bat ka pelong yi bangini poi mentaksi ayin jongpi te pila ban batai khandiat ke ba pelong pi ba pi pin penbot beti kum kasur jongo ba arwaro pade khandiat Nikong ning siap ite ngasu ban ainu yo blai namar ba kilong lang ba kajing peniat ka jong blai ke baro kilong ha kajing im ka jong breu blai ula ai kerpang ni kawai pagawai kasap ka ba kerpang hawai pawai breu te kadai ta ka ju hi kasap ka ba blai u ai hanga kalalong kamde hi ka ba nga shushna hi le se ta ka ige baro lani kita ki bagi shula ban supanwan hi ten roi kadai hi ka sap kerpang ka bu blai ula ai te gane kadai ka suru ngatarai kadai ka jing ai ka jong blai hi kamla ban sulong hi ban shushna hi ngi supanbot lan ni supatubot penrei gede hi kajing ai jong lei gede katai kumbania penrat ke iba ba ke iba penlong ki bat penbut bet yang sur jong waro pede ki galong kumne ladang sap ki sur jirwai ki jong ki kaitor ki ba per ki badan hang negari kasi jantia jungi kumban sujer terteng nadu ki jong iba sken royals ini kitu ki jong ki iba arana kartungor iba arwaro pede kunta terter ki wei pede ki norway te kine hikila saindur ya ka jing snap jungi te kumaha ka wei de bat ka jonga bat ka sur jing iba arwaro pede pat kalong nomar bangala snap ka sur jing iba arwaro pede ngasngo kumba kaya jan syata te de halor kata gen bang sa sngo ba ikmat urendang jonga wi haba ka sur jong i ten nalor jong kataru ki paralok ki para jor ki buyo sngow nang nenang tai ki ong are ka sur jong phi ka ya hap ka yawan sakata ka sur jong ba aroro pede te de halor jong katai nga sasdang ban kham pele jingmut khambun ha kata ka sur ka ba nga ya hap kade kata te pila jushim bentan em haki kiransan ya ko berwai nanta ki ban penmi ya ki music video dan ki kithup jerwai itu kajing simbenta kajonga hi haka ban ruai te kalong nadu bangadang sedang ban ki dang san kajing le pule kajonga ki school te nadu nang tahing la sedang ban hagi ngaladang ambakla nadu ka kelas 7 kelas I ka bang sedang ban penpau ila ka sap ka ba ublei la ai kerpang hanga tangala sedang ban simbenta ki benta baper ki baka school lane ki jaka silem jing hikai ki penlong gino ki program today halor katang las dang ban nang kiu nakawi ga snem sikawi pat nang tah din nang tang la ya chaki college level te hang taru las dang ban ayu lang bagini ki college week nang ta ki college ki program ki ba ka college ka pania haki snem ki ba nga pule te mentaru ngadang don haka 6 semester te kade katahi ke ba
sedang ban simenta te nang tabat de ka jing ya lenti ka jonga ka ban ayu nadu sedang jong kini ki senam ki ladap kene ka lockdown sedang ban simenta ki sing competition baper ki don ki bang job ki don ki bang ngam job ki di kita hi te ban ong ha ka YouTube te ban ong ban mi da ka jong la jong hi te ngadak sedang bang metas nem te pi sai roi marwai ne pi tang don giwe ki bekerja ni pi ban kerja ni pi ban long roi ba khamat mo mene shwa ban ru mila ya terlang ba ini ba da put gini ka bisli mo hai te ini di para iba kadu jonga haji sya ni dan sibun mas para ten roi kilabun kilai yung breu lo ti sa stang kumba sawut metahi tini di para iba kadu te haka jingi simenta ka jingi haki jirwai boper kita ni bungi arwai ngarwai marwai te hak bede binong tembat kidan i para jonga i wei tem duitara te i put pisli te tem guitar te kidan bu parlok katok ne kiba yarap ban isin matalang aga jing ruai ki jonga hak bede baka jing ruai ki jonga te kam dade kata kabang ada pelejing mut than kumbalong ai ki kam namarngi sini senong kendong kumensu ong no nyahap hiban ya tre kata rengkat nyahap ban puleru te yaki jingruai bengi ruai te kilong bai tang kapor bengi trikam lai nang ta kadang kapor bengi su jat haj su ayungi sim lagi tiap tem ngi sedang ban ruai kita kilong tang hakano nang por ka bengi kam su kuae la ne gidon ki program ki bengi haban le telong haka jing praktis ik baman lakas te kam dadon hendroi tangah kapur bengi trikam te deh lor jong kata bangi stang ban kidon ki jing puler ki bangadon ban pendep tengah ban ele ru hawe de jing pule jing puthi te ban trei ban kam ki kam jam publish bun William Jones na bentar le report sampai sebab PI ban yakan ban ni ya te pai ba kini kapor ke bang dan mentah ke kapor ke pasong tanat ne bang iyo ban ya kendu bat i William John Seliang ubada don sisa ya kasam ke kerpang ke ban ya dei bat ka sur jong ba warok pede beri ukai tor ba bananam jong jelah te ban penkut ya kata ni don hang ne ndang don rengkat bat ni hang ne bain ai ka message na mentah jong pi pai ba kendian sama William Jones to kublai sibun kublai pi pai ba barok ki ba sakhi ka ne kapor ka bangi yo ik bani kendu langkom ne te ga kubor ka mangadon ban ai pi no pe ka long ba apagi don ni kono sap ka phong ka bo blai try kan rat numbu nong thau la bu la ai ngi ndei ban shifting ban pan pau ya kan ring dei ban sei madan pen i ka sak perthei kram kan long ka jing ker khu yang ngi bat bangi nang la ro ban roi ban san hala kasni bungin sa kanam ku burom hadin habut te kum ka jing ai kublai ke jong ai pi kalong ba to nang ya ai ke jing kersan kum ba phile jugi kersan yang ai por baro ki benta ba pher la ban long ki singing competition ki bungi simanta te kum ju ro kan por bang lasdang bat penmi ya ka YouTube channel ka jonga ka bang ai kerteng William John channel William John Seliang te ko abapin kersan lem yang ada ka bapin page ro ige channel ka jonga jiro ai bangan sapan mi nang nei sakmat ro nang ik pin so tenat te tangkum ta hinga ko aban ong kublai sibun kublai sia jarngu mendapat ngila yang hang ne ha plau ying jong i William John Seliang ha ka ba ne plau kumba phi ki don ki sentiu ki skut ki dingso ki kwai bat ki ki jingthung ki bapan internet in ka ying jong i te ban penting kena susu ya ke ba pio i lang bagi social media ke bang nyiwan rak mengi sepi ke dei bang ya kendu kerpang ya i ngit sangap ke jingruai ke ba in ruai na ke bentajung pi baro
sampai turun Kesnong ketah kadang genung Gajah beriu kadang kemilenti Gembakrau jengki pandang yoi Gensan asla bertei bijngai Sharu nong tha pila lek thai Kikam bakra bapila le shijuna bati kinsa kinne simpa sinsong jongkari hilang kaspa kisur hapi gasyam kisur balung ikan tin syong